khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Kawei dei wat kita ka jingkylli na ka bynta kane ka election ka jingpynkhreh, na ka bynta kane ka election ka ban sa long shen hapoh Sohiong Constituency. Te kumba ka long mynta hi, khamtam nga u candidate u thymmai, nga don ka jingpynkhreh, nga dang ïoh shuh ka lad ka lynti hadien ba la don ka jingjia ka jingkhlad ba meh kumto. Te nga dang ïoh shuh kum u candidate dang thymmai ban pynkhreh ban leit paidbah ki shnong ki jaka kiba pher pher hapoh ka Sohiong Constituency. Ha kawei dei wat kata ka jingpynsangeh noh ïa kane ka election. Te na ka liang ka jong nga hi nga sngew ba kam don ka jingduhnong. Hynrei ha nga hi nga sngew ba ka don ban ka jingïanong ne ka jingmyntoi namar ba kum candidate ba thymmai ba ong mynne ba nga ïoh shuh ka lad ban pynkhreh bha shuh namar ba dang bun ki paidbah hapoh ka Sohiong Constituency kiba pat ithuh ïa nga, nga pat ïakynduh ïa ki ban pynshai ïa ki nongrim kaba nga don. Te ka long kaei kaei kaba nga ïoh nongpynban, nga ïoh shibun kumne ka jingmyntoi na ka bynta ki briew kane. To ka jingjied ka jong nga ïa kane ka party TMC ka long ba ngi la ïohi kine ki seng political party kiba don mynta hapoh kane ka jylla ka jong ngi. Te ngi la ïohi ka rukom treikam jong ki kine ki snem ba la dep. Te ba ïohi ba kane ka jingwan jong ka party TMC hangne hapoh jylla Meghalaya ka jong ngi, haba nga bishar bniah nga peit ïa ki manifesto ka jong ka, bad haba ngi ïohi ruh ba ki don ki nongïalam kum jong Doctor Mukul Sangma, Doctor Sir George Bill Ndoh bad kiwei kiwei pat nangne na Khasi Jaiñtia ka jong ngi. Te ngi ïohi ba ka jingwan jong ka party hi sha kane ka ri lum jylla Meghalaya ka jong ngi, ngi ïohi ba ka don ka jingkyrmen ban wanrah ïa ka jingkylla hapoh ka jylla Meghalaya bad ka Sohiong Constituency baroh kawei. Ka jingkhun ka jong nga ïa kane ka long ba kum uwei na ki samla rangbah ba nga ju don bynta ha ka imlang sahlang, ban ïatrei kam imlang sahlang. Te nga ju don barabor ba ha ka mynsiem jong nga hi ban nga kwah ban long uwei na ki shakri paidbah ïa ka dong ka thaiñ bad ïa ka jylla hi baroh kawei. Te ka pynlong ïa nga ba ka jingpasiaw hapoh jong nga ka long ba nga kwah ban mih shakhmat ban pan ka jingkyrshan ne ban pynshai paidbah, ban pynsngew paidbah ïa kaei kaba nga don. Te kata pat ka shong ha paidbah. 2018 nga don ha i, ngi don ha ka seng Congress. Nangshah ni Maheh HDL Lyngdoh. Te hadien ba Maheh HDL Lyngdoh i mih noh na ka seng Congress, i join noh sha UDP kumto. Te sa kawei ruh ka long pynlong ïa nga ba ka da plie ka lad lynti ïa nga pat ba ngan mih shakhmat ba ngan ïakhun ïa ka, long ba ngan ïaleh hi noh ïa lade kein. Ban wan sha paidbah te kata hi. Ki don ka jingïadei hapoh ka kur ka jait, dei kur, para kur jait Thabah hi. Kata hi ka jingïadei, nga dei kñi ïa i, tang ba long dei eh nang kajuh ka long ïing. Ki jan kumba katno ngut ki kyrtong ha Sohiong constituency? Mynta? Te mynta ngi don sa san, sha ngi don hynriew, sa san mo ka ma Maheh tu. Ka jingkhun hi ka long ba nga hi nga sngew ba ka jingkhun ka long ïa baroh ki political party kiba don hapoh ka ba ïakhun mynta baroh, shu khein ngi don hynriew ngut te baroh hynriew ngut hi ka jingkhun. Ïa ka jingïohi ka jingtreikam jong u MLA jong phi? Ka jingïohi ka jong nga hi ïa ka jingtreikam u MLA mo, Bah Diengsamlin Malngiang. Shu ïohi ka don ki, don shibun ki jingduna ha ka jingtreikam jong i kum u MLA kein. Ngam ïohi ïa ka jingkylla hapoh ka constituency. Haduh katno ki nong Sohiong kin sngewthuh ne kin pdiang ïa ka seng TMC namar ka dei ka seng ba thymmai, ba wat kane ka election ba dep ruh ngi duna bha mo kiba jop na ka TMC hangne ha Khasi Hills. Ha Sohiong kumba ka long hi nga ha ka jingïohi ka jong nga. Ba ki paidbah hi ki kloi ban pdiang ïa kane ka party ka jong ngi. Namar ba nga sngewthuh ba ha ka sorkar ba la dep ba la lam khmat ka NPP. Te ki paidbah ki la ïa mad kumto ïa ka jingtreikam jong ka sorkar ba la dep. Te i bishar bniah ki jingduna, ki jingfail jong ka sorkar ba la dep. Te kata ka dei kawei ka daw. Bad kine ki party riewlum pat mo. Haba dei ki party riewlum pat ki long nga kynmaw ba haba ngi peit, haba ngi ïohi ïa ka jingkren ha ka por election hi. Kine ki seng riewlum ba por ba ki canvass ïa ka pynshai paidbah canvass ïa ka ha ka election mo. Ki ïa beiñ bha ïa ka NPP mo, BJP bad ki da kynthoh bha tu ta. Te hynrei phi i kumba ka long mynta tang shu dep pynbna ïa ka result. Hadien ar sngi lai sngi ki la kloi lang ban leit ban ïa kine ki seng riewlum jong ngi ban ai ka jingkyrshan ïa ka NPP ban ïathuh sorkar lang mo. Bad ba ïadon bynta lang BJP. Te kata ka dei ka, te ïa kaba dei ka party ka jong ngi ba i sa kawei ruh ki paidbah ki la haba nga ïaid kylleng kylleng haba u sosi hi ki la ngiah ïa kine ki party kiba don mynta. Ki la mad ïa ka seng Congress, ki la mad ïa ka party UDP, ki la mad ïa ka NPP ruh. Te ki la kwah, te mynta ki la kwah noh da ka party ba thymmai, ka seng sosi paidbah. Lada nga tharai phi ruh lada phi leit survey sha ki paidbah, phin ïohsngew hi ba ki kwah noh ban ailad ïa ka party ka jong ngi ba dang thymmai. Namar ba ka dang dei ka party kaba dang khuid, kaba ym pat don kano kano ka jingthohpria. Ki kloi ban ai ka jingshaniah hapoh ka jingpynshai ka jong nga kum candidate na kane ka party TMC. Haba phi ïakynduh bad ki paidbah ha kine ki sngi ba phi la rung ïing, ki ong kumno ïa phi? Kaei ka ki ai daw ïa phi, kaei ki pynshai ïa phi, kaei ki pan jingshai na phi, phi pat phi pynshai kumno ïa ki paidbah? Te haba ngi kynduh ka dei kata hi kaba, haba ngi kynduh ïa ki paidbah ki la kwah phi kata ka jingkylla. Ki kwah noh ban da kawei pat ki party kiba ki kylli bniah ruh ïa ka, long ki kylli ruh ïa ka nongrim jong party. Nga batai ïa ki kaei kaba party ka don bad kaei ka jingthmu ka jingangnud kaba nga don khamtam eh. Te kata hi ka jingkylli, ka jubab ka long na kaba ïadei na ka liang ka jong nga na ka bynta jong ki paidbah hi. Kaei ka thong ka jong phi lada phi jop ha kane ka election? Ka thong kaba khmat eh ka jong nga ka long ba nga kwah ban wanrah ïa ka jingkylla ïa ka constituency Sohiong hi baroh kawei. Lada paidbah u shaniah ïa nga ha kane ka kynti ba mynta. Kum kiei kita ki jingkylla, shu ai nuksa lem. Jingkylla ka long ba kaba nyngkong hi ka long ha kaba ïadei bad na ka bynta kane kaba ïadei bad ka skul mo. Te kumba long mynta ki skul hapoh ka Sohiong constituency jong ngi hi, naduh ka primary level haduh secondary haduh higher secondary level. Te ka long kaba dang duna shisha haduh katta katta ban ïanujor kein bad kine ki semi urban lah ban ong. Te nga i ba kim don ki skul iba biang katkum kane ka juk ba mynta. Te bun ki paidbah ki hapoh ka Sohiong ka hapoh ka constituency ki ïaleh ban mih na shnong ban wad ïa ki skul ba biang sha kine shnong ban ïa kiew sha kine shnong. Te na ka bynta ki longïing longsem kiba duk te ki shitom ban ïoh ïa kita ki khun kti ïa ka skul kaba biang, jingkai ba biang. Te tang ki katto katne kiba bit ba biang kiba kot bor, shi ki ïoh ka lad ban phah ïa ka skul ba biang sha kine shnong. Te na ka liang ka jong nga ka long lada ki paidbah jong Sohsih mynta kane ka kynti, lada ki ailad ïa nga kum MLA jong ka Sohsih, te ngan pynbha top priority ïa ka long hi na ka bynta ki skul kein, ngan concentrate. Kata te bad ki health sector bad kiwei kiwei pat de long, ngan sa leh kaei ban ba bha tam na ka bynta jong ki kein. Te ka election lano, hynrei phi tip kumno lano ka election kan long? Haduh mynta te na ka liang jong nga ngam ïoh jingtip, te hynrei nga long ba la pynkhreh ready. Te nga trei beit ïa ka jong, beit beit sha paidbah, trei dep ban pynsngewthuh, ban ïakynduh ïa paidbah. Te ai ka election kan dei hadien katno katno bnai ruh ym lei lei, te tang ba nga la long, nda la dei kato ka por mo. Nga dep pynbiang na ka shnong te nga haba nga ïaleh met bad mynsiem te ka mut kata long la pyndep lut te nga la hun. Shong pat ha ka rai jong u paidbah. Dei ha kano kano ka bnai ruh te u paidbah ruh u la sngewhun kein ïa nga. Lada mon mon ruh ka long ba ka shong u paidbah namar ba haba nga la ïakynduh ïa ki, nga la kren ki, la bun sien ki la sngewthuh ïa nga, la ki la ithuh ïa nga. Ka long kumta hi. Ka UDP mynta ki ong ban pynïeng da u pyrsa trai jong Bah HDR. Bah Synshar Lyngdoh. Te kaei ka jingïohi jong phi, ka jingïohi jong phi ïa ka UDP? Ka jingïohi jong nga ka long ba ngan ym comment seh halor kata ka bynta, te kata ka shong ha ka party, ka shong ha ka UDP mo. Kata te ka ngam lah ban ong ïa kano kano. Te tang kata hi ngam lah ban ong ïa kane, ka shong ha ki, kata te. Kata ka dei ka kam jong ki. To ha kaba ïadei bad kawei na ka liang jong ka party TMC ka jong ngi hapoh jylla Meghalaya. Te nga uwei na ki candidate, ba para candidate ba don ba ïakhun lang ha kane ka kynti kaba mynta. Ïa ka jingshah rem noh iwei na ki candidate jong ngi napoh ka Umroi constituency, Sir George B Lyngdoh. Na ka liang ka jong nga bad ka sngew hi bad haba nga ïohsngew ïa ka sur paidbah ba bun balang hapoh jylla Meghalaya hi. Nga sngew ba ka jingshah rem noh jong i Bah George B Lyngdoh, nga sngew ba na Umroi constituency nga sngew ba ka long ka jingduhnong kaba khraw namar ba ma i i long uwei na ki MLA uba kren ïa mynta ka, ïa ki issue lane ki mat ki jura ne ki jingeh jong paidbah hapoh ka jylla Meghalaya. Te i long briew ba biang bha. Te na ka liang jong party ka jong ngi ruh ngi nang khmih lynti ïa i ba in sa long uwei na ki nongïalam hapoh ka jylla. Te hynrei long ka jingduhnong, long ka jingpynnoh mynsiem ïa ka jylla Meghalaya hi namar ba ki pynrem noh ïa i Bah George. Te ka dei kata hi na ka jingsngew duhnong na ka liang jong ngi. Te mynta ngi pynkut noh ïa kane ka jingkren ka jong nga bad phi, kaei ka jingkyrpad jong phi sha ki paidbah jong ka Sohiong constituency? To khadduh khadduh na ka liang ka jong nga kum u kyrtong jong ka party TMC ba nga don ïa kata ka mynsiem, haduh nga don ïa kata ka mynsiem ba nga kwah ban thrang angnud ban ai ka jingshakri ïa u paidbah jong ka constituency ban wanrah ïa ka jingkylla. Te nga kyrpad ïa ki paidbah jong ka constituency, jong ka Sohiong constituency baroh kawei ba kin sngewbha ban ai ka kti kabun ka kti kadiang ban pynjop ïa nga ha kane ka kynti kaba mynta, khnang ba ngan poi sha ka thong jong ka jingjop ba ngan lah ban pynurlong ïa ka jingthmu kaba nga don na ka bynta jong ki bad ïa ka constituency baroh kawei. Te tang kita hi na ka liang jong nga. Khublei shibun.